Na Rympei U News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Tab. Ka kali Maruti Alto kaba don ïa u nambar ML 07-7662 kaba la shah tuh ha u briew ba wan pynleh ban thied ïa ka ha ka 17 tarik jong October na Ïew Cement kaba don ha Umpleng, East Jaintia Hills District, kata kaba don harum jong ka Sutnga, la shem biang ïa ka na kawei ka shnong kaba don ha East Khasi Hills District. Ïa kane ka kali la shem na ka shnong Lyngkeiñ kaba don ha thaiñ Mawphlang jong ka East Khasi Hills, ha kaba u briew uba tuh u la dep ruh ban die ïa ka ha ka dor kaba 85,000 tyngka. Ïa kane ka kali la don ba ïohi da kiba ïa ithuh bad ki trai jong kane ka kali kiba la pyntip sha ki bad ruh ba ki la leit sha kane ka jaka ha kine ki step ha kaba ki la pynthikna ruh ba ka dei ka jong ki kane ka kali. Na ka liang jong ki trai, da kaba ïakren bad kine kiba thied ïa kane ka kali, ki la ïoh ruh ïa ka phone number jong une u briew uba tuh ïa kane ka kali bad ruh la pyntip ruh sha ki pulit. La ong ruh ba ïa kane ka kali la thied da ma ki hi bad ruh ka dang don tang saw sngi naduh ba ki la ïoh ban thied ïa kane ka kali na une u briew uba la wan naduh na East Khasi Hills shaduh sha East Jaintia Hills tang ban ïoh ban tuh ïa ka bad ban die tad dor pat sha kine kiwei pat ki briew.